Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Shillong ka court admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dip khap mania fila ban call haki niki number. Ka National People's Party ka balong ru ka sing san perthei ka babat yola kam sin shahar ha ka jilla kala kerpa ka sing Congress but ka Voice of the People Party banishim bentalang ha ka All Party Committee on Railway kana mandup yola banyakaran sani bha shaban shimya kanu karai. Haga jing kram ikilat patai ku bor ka khatlai chu jumang arajar phosan uno aiktin jang ke NPP ba Himalaya M Shang Plyang Uloong dada ka Congress bat ka VPP ki kentai banya shimbenta haga jing alang kan bu jing e ban teruapat ki kendon sya ka sarkar ada menjur ban wanra iklintirel syamiglaya aku menungkong ngusung ban ong kumni ba nakaliang ka party jungi naka NPP ngila yo i ba ka sarkar ka upnya da u konrat sama kalathung ya ka all party committee ban yakren ban yathir halor ka jingwan ra ya ka railway ha ka jala jungi la ai ya ka notice shaki political party baro la pentip shaki badla bo ya ka tarik re imshum yo ya ka respond kabatikna na ki katokat ni ki political parties niyo i ha ki la pathai khubor ba nakaliang kini ki party ki ong ba kinum kwa ban yashim benta ha kani ka all party committee eka daw ba ki don la ka jong ka daw ka ba ki hilaya pun sutu Andai nakaliang jungi naka party NPP ni ongkum ni ba lese kani kade kawai kalan nakaliang ka sarkar ba kala ailat biang sachisin yangi baro ki policy makers yangi baro ki nong yalam pai ba bat kinong mi khmat jong ki political party bopher bangin ya phliu jingmut biang sachisien ban perkhat ya ka bha ka miat ya ka yo ka kot ya ka kamai kaji jongi bat jongi babun ki ban ya don benta bat ban yo ya kata kejingerap dah kebawan ra ya kani kerelwe nisngo ba kani gede kasinjam ka ba don kam na kalian ke parti jongi bangi baro kumbangi long kinong yalam jong pai ba ngidei ban sngotu ba ya ka jingmentoy jong ka railway lada ka jilla kum ka Mizoram kala ban sngotu ya ka jingdon kam jong ka railway bat menta ka Mizoram kala pediang ya ka railways bat ya ka jingshna jong ka railway hapo Mizoram kala ya shai lese la shai kan long stang ka Meghalaya ka jilla ha po ka North East banum don ya ka railways ni kentu ya ki political party baro ban ya merging mudlang ban ya wan lang bangin ya penbej ya ka ka kam lese kadai ka platform yang i baro kum ki political parties bangin sutu khamshai na kalian ka sarkar ya ke ika daw bangi ni kwa ke railway bat lese ngila bangin bu ya kinong ki kendon kaba ni sudon kam
Kalau bandai ka kendon ba kumno nginya cek ya ka jingwan tur kibriu ya ka influx lese ngila bonbo iki kendon ba hakano kadur ba kini ki railway on pendon kam hakan jelajungi ba kum ta ter lese kabang yisu thu kalong ba kadon ka jingting lese ba yo dak bawon ra kani ka railway ondon kibriu ban nabar kinwan ban jelai kani ke jelajungi hoi ngiro nakaliang NPP ni sokhia kani ka kam ni sokhia ngiro ngimkwa ya ka influx lara ni ong bangim kwa ka influx kamut ngiro ngikwa ban ya merjing butlang bat ki political party baro bakumno ngin le kani ka railway ngidon kam menrai ka influx ngim don kam de habang iong gumta kamot ngide ban ya don kata ka system madoban ai jingmut ya kata system dei mangi ki policy makers dei mangi ki nomi khmat jong ki political party ba phel ban ai jingmut lem ya ka sarkar bahakanu ka dur bangi ngin sandur ya kane kakam kenang ba ngin yo ru ya ka jing bentoy bat ngin ya da de ya ka jai benrio kata ka dei ka jing thumu jong ka party NPP tengim kut tang ka political party committee ndala dep ya ka ai ka bangirai let's say nakani ka political party committee ngila ai jing mut de ka sarkar ba let's say kan bah banginang don shu yang ki consultations but ki stakeholders kita ki stakeholders kita kinlong ki clear nong senchar ki sim ki sordar ki wahadar ki doloy nangta sa ki stakeholder kinlong kum ki NGOs ki seng trimon sobha kum ta ter kibun nangta ngila bangin lait hado ki headman ngila bangin lait hado ki youth bodies we don't come bangin interact we don't come ya ka consultation te katakan long next step bangin ya don ka consultation bat ki stakeholders de andang ilai bet la biang don andang ilai ngap ya kata ka jing ai jing mut jong kini baro hang ta kin ngin serai ba kabha nang kambahan ne banwara ya kata ka railways telada shisha ngilala bangin wanra ya kita ki kendon ki banyada ya usiap banyada ya ka jat berujungi banyada ya ki imlang salang jungi telese hang takin ngin sa pensyai ha ka sarkar kami lese dakaba wanra ya kini ki barok ngilala bangin bu ya ka presya ka sarkar kami banong bahoy ngidon kam ya ka ILT ru aku jupor ngidon kam de ya kiwe de kijing itu jing pun itu lem ya mata ka identity jongi te kumta ngi ong ba ndang ilai perkhat ba po ka parti jongi hi ong ni so de shisha ba ngi de bangin ya kentu ya phi ki pai ba kentu ya phi ki nong yalam jong ki political party bangin ya mir jing mut lang ni syong ni ya perkhat ba ka ni ka kam bat ngide bangin sandur ya kano kata ka road map kumangin ong no bakumno in poi sya kata kathong bangin bu ya kita ki kendon ru akju por bangin sim de ya ka jing mentoy ha kata ka ju por tingi ngait ba nakaliang ka party ngira yo ban pensyai namar kini kilong ki ba let's say ngila so kwa ba bangin pensyai ho pai ba bangidon kam ban ya merjing mut bangin ya syong man ya pendai ni ka kam pi ha ka jing keno jong party congress ba ong ba kumba pi ong hi mantan ba let's say bangim don lat shoot kum wei ngathrai ngan pensyai de kum ni ba kani ka project jo ka railway kamde ka project ka batmai manta kala don la slemba what ya ka pisa ru ladap sanction nakaliang ka sarkar kami badai ban ong ban
sedang no ya ki kam la ne ban survey ban kumta tetel handrai andangi la sutu ba nakaliang kiseng balang bat na kiwei kiseng ladon kijing persya ikani nakaliang ke sorkar jongi ngila perkhat ba bat ngila perkhat sani ikani ka kamba kumnungin le langi kwa railway ne ngim kwa railway te kumanga la patai mene kijing mentoiro kidon kijing maro kidon te bangi ong badon jing ma bad jing mentoi te ka bha bangi kiar shwa bangin pe kumnungin penbe ni ka kam te ndangi lai shom la ai jing mot ha po ka cabinet la ai jing mot u chief minister jungi ba ong ba tong in ya phai biang sha ki political party ban pan ya ka jing mot jungki da ka ba constitute ya ka ni ka all political party committee de hang ni kin mangas ong ba lada ka congress lane ka BPP ka sngo ba don ka ta responsibility ka jingkit kle te ngi sngo ba kiru ki di ban wan ban shim bentalang ban ai ya ki jingmut jongki khnang ba ka jingmut jongki ngin yo ba ngin record yaki bat le se da ka ban jing pensutu na kaliang ka sorkar liyo kidang don ki doubts ha ka main jongki le singin clear ki doubts jongki kata kali te ladang ngimwan ha ka meet ban ya kren kamot kamdon kano ka solution bat kinum la hi ban yo ya ka jing pensyai ladang idon ha ka meet ban ya kren kamot ngila mangin pensyai ya kino ki doubts bat dei tang bat pensyai bat kumju ro bangin say de ya kita ki solutions ba kumno ngin penbek ya kan kam ban ya daru akjo kapor bat kumju ban ai ka jing mentoy ya upai ba ya ka sur jong ka sorkar ya kata nginumla mengin ong namar ka syong hakarai jong sorkar la kinya syakmat ne kimya syakmat nrei kumbangi soto nakaliang ka party kumangal ong ye mene ba ka all political party committee la constitute bat la khot ban syong anda la dep ya kani kandon de sakaway kata ka de ka consultative committee ban consult de saya ki seng bhalang kum ki KSU ki FKGP kum ta ter bat kum bangal ong fi ya ki sim ki sordar ki doloi kita bar khoi ngin ya khot lang ya ki mangin ya shim ya ka jing ai jing mut jong ki bat kum jo ya ka rai jo ki